Umintri katanat arts and culture ubasan borsulai hak arpsan trik nailar. Ula ong baka sorkar kan samaramat ya umatur jong Subhash Chandra Bose bat Swami Vivekananda kibala syak penjulur HRR koloni hakapor jong rally thuk bala penlong daga KSU haka kendai trik nailar. Ka sorkar ling baka tanat arts and culture kan samaramat bat shnapan bahaya kini ki artli ki madur jong kini ki riu kraw jong kari kibala syak penjulur no dang shen ong ubasan bor. Habakan thok halor kini ka jingjia ula ong ngikum ka imlang salang kabala syai ngide ben pentikna bakino kino ki jinga ki kide ben long hakalinti ka bajai jai namar ka jing kata jong kino ki jing penjulur ki bami na ki kam thombor kide ki bakta jur ya ka jing kiyo bat ka roy ka par jong ka jela da ka bapen pau ya ka jing sngo benyau ka bajur halor kini ka jingjia syak penjulur ubasan bor ukin tui ki seng jong ki samla puli bat ki samla bakin shim hiki jing hikai jong kini ki arngot ki riu kraw jong kari.